Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Hakabayadei bat ke jingja jong uwei u skot dekar san pausnam kerta uban ka shinong cham jong ke East Jainti Hills District ubat trebela da ka basa Laskeiñ ka bahapa po ka West Jainti Hills District hakabaula ja naduh kan riu baji jong ka janmit jong ka tarik jong niu benai February araja pun riu lapentip bakum ka shinong cham ru kala lek banwat ya u ba skot dekar tangba kimpat shem satya ya u haduk menta meneru kumta hakabayadei batkani lapentip dau badan jingedei baru ba skot dekar bala terwa da kapisa kumba sanpo hajar tyngka sekinu kiba shem ya u kiba shem ya u kilapan pentip ha uni un number kendai lain riu not riu san ar nyau ar uba skot dekar hakapor baulaja ulapong daka jaket rong beneng lani ka barong depei bat kapatlun rong keti Khublei Shibun.